Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA ka Voice of the People Party na North Shillong Constituency uba Adelbert Nongrum sa sisin ulami biang syakmat man keren hakabay bat kajing ay jaka jong ka sorkar ya kijat benreo harijan kiba syong basa menta hatem yo maulong bat ya kabala rai ban penkenria syaka jaka jong ka Shillong Municipal Board nagaliang uba Adelbert ula keren haka video marulaong ba udon haka shnong riwai kabahap hapun orsla constituency kabadai ke constituency kabalami khmat do Preston Tensong sembut menteri rangba jong ka jela hakabay bat kajing kren jong uba Tensong halor kajing ai jaka yaki harijan uba Adelbert ulaong ba udon lai teli kajing pensyai kiba ukwa ban ai syaka sorkar halor kajing ong uba Preston ba ka VPP kamdei banyalam bakla yu paj ba nakaliang uba Adelbert ulaong bagajing penkaya ka Voice of the People Party kamdei banle politics Henry kadei ya karukam trekam Shushu uba Adelbert ulaong baka jaka kadei ka jingim kumta karai jong ka sorkar kadei ka jingim bat ka jingyap jong ka jat benreo uba Adelbert ulaong ru hakabay dei bat kani kumunong mi khman unyai but din nadu namadan hadu haying dorbar thawan bat haba ule ya kani kamut ba usyun na isi yaki waipat kijat benreu hagajuk ko por ba Adelbert ulakin thoru halor ka jingkren jong ba Preston ba umdon por satya ban kren halor ka tekaman hakani ka janmit ngadon hapo riwai koi na kasinong ka bahap apo punsla constituency hoy nga jngai nalaga jong constituency henry kaman siem ba ka jemut superkhat ka jonga ka don ringkat na bangan pendep hok la jong kamram ka deiti bar ka jingkit kri nga kuwa ban kento kini alok statement jong i honorable minister honorable deputy chief minister ba Preston Tensong halor ki issue jong thamyo mulong ngam kuwa ban kento jing sisa mang kuwa plut kai ka por ngaru ngam kuwa plut kai ka por nga kuwa ban pensai laiteli arteli kalong ka ba ngam yahap satya hendai kawai hoy nga yahap arteli kawai kalong ba piong kenyo VPP nongelam jong VP wanum yalam bakla bat wat num le kai politics hendak aku pengken mau baka VVP lanu kanum yalam bakla yo pai ba hendak aku ban ong tan ko wi baka jingkha jo ba VVP umdei namar ka politics umdei tanah ka banta ka politics umdei namar ka policy tiga ba ngaku pan pau ba kajaka kari kejingin lanis life namar ka daw kani kadi kejingin ba kejingyap nam ta ka laway jong kilong dian ki paten kabar kabang ko pan pau ba person yung ba I don't have time to explain tadi ba person ni deputy chief minister ba ru chairman joka HLC ada ma PP ang bamdon por te menupat bansin ita ka por jong pi kisang balang ki ang sapan RTI ngaru ngan yai komit ya ki pai ba bangan yai budin nakadi hamadan nakadi po assembly namar kani kamut bangalong communal ni ngalong lani ngasyu na nga isi yani way pat parang song mereka no jing isi ka bolong ka condition ka living condition joki kalong very very pathetic tanggi bai i kilaban sotu kanu jing isi ngai nam ta jongki tikari ka kamram jonga kum khupa jong constituency bane khon nam ta jongki ru on humanitarian ground bade ban penkarya aiki namar ka hel hazar kamdan ba ka jing khapnya kalong ka ba shirkai tengai ka jero ya sorkar bakala shim ne ka banta henry ka jingkli par kalong manta balai pihak anda ai kerpang ya tak jaka balai ya employee jong municipal raj municipal well done government MDA henry tang di kuwai pat balai pim ai pat ikini kuwai department other department syaki responsible government department quarter bakin shift yaki syaki respective quarters lalaj ban ai taka si ka 1.4 acre kata di kuwai tiga bang kuat pen pau hani kapor pi kawa ngasuy hapat bi ba Preston kalong bayong ba kani ka jaka ngim sim laay na kabanta banong try ki nong song tipo thanyo mulong kade hendai ka jingkli paru kalong balai ba pihap hoy kanong try ka municipal ri balai pihap ban ai pa ini ka jaka pi ai ki municipal employee klabyang ai ba ki quarter kin sim jig hi elaki jong ki employee